pdiang sngewbha ïa phi ki paidbah kiba ju peit ïa ka video jong nga. Te mynta nga don hangne ban pynkynmaw ïa phi ba na ka liang ka thiar ki samoi, na ka thiar ki samoi ka sa pynlehkai noh ïa ka lucky draw ha ka 29 tarik mynta u bnai ha ka shnong Mairang. Te kum shi bynta na ka liang na ka thiar ki samoi, kane ka society kan leh kiei kiei ki kam kiba bha ha kaba ïadei ban noh synñiang lane ban pynshna ïing ei kita kiba duk kiba donkam shai kata ka jingïarap ha baroh jong ka district jong ka jylla Meghalaya. Te bun na pdeng jong ngi ka mynsiem ngi kwah hynrei ka bor kam lah. Te kumba ong ka ktien, tylli ngin ïeng sa phret ngin kyllon. Te ale ngin ïasnoh kti lang bad kane ka society ban ïoh ïa kata ka jingïatreilang na bynta ban leh ïa kiei kiei ki kam kiba bha hapoh ka imlang ka sahlang. Te kum ban shu ong noh ba ngin ïa kyntiew iwei iwei, ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Te na ka liang na ki thiar ki samoi, ka buh tang 200 tyngka i tiket shi tiket, hynrei ka la pynmang na bynta jong phi ïa ka prize kaba nyngkong. First prize ka dei ka Fortuner brand new, second prize ka dei ka Thar Roxx, kaba lai ka dei ka Maruti Swift ka brand new, kaba saw ka dei ka bike Bullet, kaba san ka dei ka scooty, 14 tylli ki scooty ka la pynmang ïa phi ki paidbah ki bym ïoh ïa kata ka prize kaba heh, hynrei ka la pynmang ïa phi 14 tylli ki scooty kiba thymmai. Bad kaba hynriew ka la pynmang 20 tylli ki coupon ki 10 10 hajar tylli na bynta kito ki bym ïoh ki prize, hynrei ka la pynmang da ka pisa 20 tylli ki prize ka dei 10 10 hajar tyngka marwei. Lada phi kwah ban tip ka bniah, phi lah ban phone ïa kine ki number harum kiba nga la ai ïa phi. Te phi lah ban ïoh ïa kine ki tiket ha kylleng jong ka district. Te phi lah ban leit hapoh PB, hapoh MUDA hangto, don ki paralok kiba ïa die hangto, ki book stall hangto. Te phi lah ban leit shim napoh Police Bazar ruh. Te mynta lada phi kwah ban sakhi da la ki jong ki khmat ruh, phi lah ban leit ha katei ka sngi 26 tarik kaban sa pynlehkai ha shnong Mairang. Ban sakhi hi da la ki jong ki khmat kumno ka society ka pyntylun ïa kita ki kam. Te ym dei tang ba ka dang leh mynta, hynrei la don katto katne tylli ki ïing na ka liang ka society ka la pynshna ïa kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Te sa shisien nga kyrpad ïa phi ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin ïoh ban ïarap ïa ki paradoh parasnam. Te ale ngin ïasnoh kti lang, ai ka kti kamon kti kadiang, ngin ïatreilang bad kane ka society. Khublei shibun.